Kane kadai ka wa kan shi bang itip ka tinong way ka river kan shi river kane ka jaka ipun bha ki doka kirawan na kaleng sodong iwan ban kwai kane ka jaka isu tenan ba ban wan nomor kadai ka jaka tai ba ki dok ban kwai traditional na kane ka ibu sumar ba iya kane kawa adon ke jeng maham iya kane kawa bamsha ban khang kijar ki jajar ban khang doka ki bom ki dawai tumta dada basya i tang ban kwai kalenti iya jong kirawan kabak iya man la kasni kalong kabak khuj namar kirawan sajuan hakane om duna ya ka sispa san thongod aka sisni mon kwai kalong ka ke basu tenan abang yui yakini kita tradisional ne kidon kata kecing maham bat kecing kit khli banyada ya kido kisha tang ban kwai om ne kiwai pat kijai hakane kasni ngai iu rawan uai urang syong kwai bat udang terlihat ata bat kwai bat ban kawang siapa Rumang itip bakane kawakan si long ka bajrong tam hapo ka thanywas ba uai ne ba phi sno ne na udah skinal ndak langat ke dokala itu oh resibun mo tak ya kawakan si ngitip bakat sedang nama maram nong teliu bandar hadu ranikor hadu bakat dana Bangladesh